ya tho se jingyat lenti kiba phila dabjam kumno phiyat lingba yaki jing em samla phikam ko khon ba ye ban lei ba phi kli phiro te khon yaki phinkam sngap ngan ya tho ya phi hadur ya ba bayar ngaking da i lingret ba pher kil ubi bathyang kising kalingret te kaper jingshet kasngi kangam shapo kas ap kas ar katut do not dik kakwa banyo lamar we nga yai ut eryong bajur kansan kabe kaling jonga kakhi hangta marwe hajing yale kibot lot nga penmi jingkhe phalo jongka duryau yang nga saba kan ngut ablei ngadwa yang nga kan mau ummat bajam kitut kokon jing em samla bajab pet i lingret bapher jing penwet ban pengam jelop IT hublei unker